Dreaming of becoming a doctor, study MBBS at NMC and WHO recognized universities in Bangladesh, Nepal, Uzbekistan, Kyrgyzstan, and Timor-Leste at a fraction of the cost in India. From admissions and visas to education loans, Good Shepherd handles it all. Visit Good Shepherd Shillong today. Dangshan hag Southrik Unailar Arja Arpenrio, Gibatri Kam Kai Motion Lingba Majai Bholaganj Land Custom Station LCS, Ilawan Turbat Pa the Jing Tho Shaka Office SDO Kasora Civil Subdivision, Madawa Jingpenshai Halorki Nugi Nong Rim Baka Office Katau Committee, Manchim Rai Halorki Kam Kai Barri. Kumta halor kanil ba Mark A Chalam SDO Kasora Civil Subdivision ulalum na kajingalang yemerjing mut min haga hinyotrik unailar ahja arpenrio yabarok beren benta haga kam khai motion shari Bangladesh ling ba kamajai Bholaganj Land Custom Station kintop ki association ki exporters ki clear nosen char lem ki wei pat uba ma ka pen chai ulo ong ba jing thau committee ben pentelun ka kam khai motion kadang dei tang ha ka benta jing persyang namar baro shikata ladan ki jing mudui bana pedeng ki ba khai dan ki bayo pen rung truck motion cha Bangladesh hadu sau photali shisngi badan pat ki bayo tang shisien shi benai kumta la perkhat ba ka dei ban long salon sare baro matling ba ka committee ben pet benya man la ka sngi ben bu jing khen na ki benta ba wan rung ki truck get motion ki belet pen ha pat cha Bangkok ling ba ka land custom station Bat ka committee kan bishar bat pet benya man katayo. Shu lo ong bakan dan biang ka jingalang ha ka khat pratrik unailar aja arpenrio banya kren la ka sen jam penya truck motion da ka committee ka pen hunne em ya baro ak beren benta. Kalong kumne ba layat menta la katuk ani bna ya kene ga benta. Ba de bat ka ban let kini ki truck kit motion na kini ki than badan apa ka sora subdivision ki ban let Sabari sa Bangladesh lembaga Bholaganj LCS kepada Majai. Tinggal ayo rubun ki komplain ba une uyo benta une bumyo benta. Bat kumta ngila ay persang mania penbek hagur kom ba kanlong transparent. Kajing temu jongi kalong ba minayat sa khmat ha kane da ka ba bangi pentikna ba man kasngi ngine yo ba ikales jong kitrok kanot li ki rum jongno kitrok Kenang ba undon unu beri bayo kumbalong mentah pe ki don ki bayo ado sapo sanho kali singi wai beri badon pat wai beri uyo sikali lapo sapo singi ru ye don dina kata kada ngi persang ban le kane kendon kata ka transparency ba man kasngi kadon ka committee ka ban review yo kato man kasngi ngi yo kata tali kitrok ke yai but man kata yo pat kan som ka review committee ba ka biang ne biang kane ka kom yai Tiada kene gajing pen baju ngi lah pen baju ba ya kene gajing persang ini persang suara trial period ba life house ngi. Pada pok kene ke life house ngi ni pet don kino ki bangila kampen bah ni kino bom don kam hi ban leru par kum ta ter. Ya gaju ko por ngi persang hi ban khot kat bangila kene ki wei ki benta ki don ki exporter don ki miner ki don ru ki nong sensasnong ki beste ki than barok ngi kontrol ba apa ka komiti Nambah makirukin, yo ban pensengo siki kun ke hajar jong kesnong kau, ban apo himas orar kila dan bentah apo komiti, bagajing temu baru kelong bandan kata transparansi, paman kesngi ingin yetip kat notali kitrok kiyat, jong no kitrok kiyat, bat kum ta ter, nang no kimi nakano kemain bakimi, bat nakano kesnong bakimi, bat dari kata ka jing temu, hakane kesal tu bangi penlong ke meeting, di kalau ada nuka rai bangi Kot syuk katuk ane ki benta kini ki nong sensas nong ki berdesa tan majai stay rehot nya yoru ka news ba menta ki melong so hakata ka jo ka position kum acting sordar te menta sngiri klamewan te ka rajong ka komiti ka kalomba ngila ya khot ngila ai invitation kum ka komiti mendai kum SDO kum komiti la invitation bandan bentalang bat lagi sngoba ka kemdai ka rukom makin don benta te kata te ngatarang imla le mentak singi ke meeting ke ngishim ke rai ki ba don kam ha ban penya chakmat ya kene ke kam te khnang ban pentulun ke kam tingila ya bu ba uchairman de SDO by designation de ba do beriu ke mono one SDO hang neru kinlom chairman don benta SDPO kum sub divisional police officer baru ki krishno by designation sebut ki kela no kita sadar ni krishno ru kata designation kan abai kum si benta bat kila don ru naki komiti ba per jang krishno ba kila apha ye ki beriu bakin don benta bat don ru kini ki association ki registered association
Kibala awan kibala shimbentalang ngi ki awan president secretary jangki association baru ke association kibala don ke registration kibala pentip ngi bagi don kata ka jing temu bat ke don ka jing angnut pan ya betengi ya kata ka jing tre jangki stay kan ya mentak singi ina ayo ban shim ka rai ka ba don kam ba khat pratrik kata ka dai ka singi ba ar khat pratrik jong ni ugnai ba pra ini don kana public meeting ini khot in ai ka public notice sih mun kata kalau keberta ke bangin ya persamban permi akot keboru hamba kino ki bedon gajing temu kinwan kin sngap ke hagno kur kom bangin ya pangingit skamba gajing temu jongi ka dai ban ya bet ya enti kana ka kam khai peteng kam don kono gajing ya surut kam don kono kata gajing ya sngo diau uno bayo no bomyo pat ke gajing temu jongi badai bonra gajing khoi gajing suba transparency hi hakor kom le ya kata ka kamste nilai I he to satu ki don ka to kan ne ngot ki rangba ki long keme ki bawan ki ba ong ba ngim yo benta haka ta rei hot ka haka sirukom ni de ban pediang hi haka retisan sharpet ba ka de democratic right jongki ba ken ya wan ban protes gono rukom he ko ju por ngila ai pun su ya ki lengba ki we ki channel ba ki khamwan kendo hi nga ini pun suatu iki ba kandon hi meeting pelong public ke ba makil kin yo ban sementa ba kin yo ru ban ai ka jingmu jongki ba ban suatu ru ai ka jing temu jong ka komiti temu jong i ka de ban ai ba ka public notice ka ban mi akot khabar ban ini bu ya kata si tayo kenang ba baro kin yo ban ai le se ringi bu tang si sngar snil don ki break bam yo ban puli kata bam yo jing tem tingi bu si tayo kenang ba kin yo no ba kwa banwan ula banwan Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la aikan diat bat ka batau bha. Kam kata ika dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy bakongsan. Kakot kakia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya